Haswa bau menteri ketengat jengok kai perthai ba polling do unwan menpli haka sautrik September arjar pulai ya ka senrang maurin kawai ne ki jika jengok kai ba itnat hapo ka South West Castle District kaba ka snong mountain kala tei penitnat hadu kumba art glory ai na ka scheme MGNREGS UMLA kamau kurwat uba reniktan nel tongkar mentang si ka arpnutrik noitung arjar pulai lahir jurep ya ka jingpentrei ya ka neka scheme kaba ka snong mountain kala the lut kat bodon da ka klen no ya kwepat ki jingtrei hapo snong hakani ka si UMLA lahir jurep santli ki senrang kiba itinat sisa kiba lakot kulumlang senrang maurin namar bakilenti ya kejat ban poi syaki ki senrang kimpat long ki babha bat dang don kamru ik jingker ya kalenter jong karyan lembat ki wei dia UMLA ulapun pau ya jingkmi lenti ban nangla ban penbah suki lengba ka jite lang ba kitnat rikam ba per jong ka sarkar ya UMLA la senran lang ru dau video ka mau korwat blog uba i laurenyang USDO Piluli Road mau korwat division uba SI lalu ki ofisa sarkar ba per lemat ki durang ba jong ka snong mauten Isukumen bengidon hakane ka jaka hasenrang maurin ka jaka ka pau nambha ka baladon haka jingtip jong ki pajba haka state Meghalaya barkamtom hakane ka nong kathanya ka district jungi haka bangi UI ka jingtrei haka bana keleng ka snong bana keleng ka block lengba ka skim chispa sngi MG NRGA haka ba kila sim ka district ban develop ka jaka ban promote ke tourism haka district jungi ngasngo ba kembali nangkong ya ka snong ya ka jingkrau ka onur ke jongki haka ba kila sacrifice barok sistem bandam pentri syu ikiwe ki skim hapo snong reban pentri barok khot hangne ka bala jan dap ka ba dunai ka arkrur haka ba kli pentri kam ai kembali ke office jung video haka ba kila cooperate ke snong ki angnur ke snong ban pedulong ke temu Walang idang bon ba akhirnya rekam ban kampen bahasa syu hadin dia kebaga snong kala sedang. Ikbit nanti baki kui departmen ru kin saya trelang ban pej la kijong ki lain departmen ke ke baki la ban le ha ka bangin ya involve lang ban kala dori kene ke jaka namar UI bakalong ka sentar ba ka bahajandu ke district headquarter ke kene ka tourist spot ka bahe ka bakalo jru ngilawan ban ya kijat lang baki ni kilenti ya kijat footpath ke balasna daga snong ki footpath ke ba internet ngila yo ban yo pej ikini ki senrang haka bangela yo sngo baris kata ya kata ka senrang maurin handai kri mata ka sngi ka bangela yo lat namar ka jidon ni footpath haka bangela yo lat ban pej ka pon tli ki senrang hangde handet ka internet hadu kata bat ikwi lenti hala karang don ka jung padlak ban pedap ikatu ka footpath ndre ikwi lenti haki por ki sngi ki banwan ni ka ban salak ban pedap isku tenar ru ka jing menjur jong u tourism minister ban wan jengo ban inaugurate ban wan pli kene kumbakalong haka sautrik jong September tourism minister ulo menjur haka jekran batnga banwan pli banwan jingo ekene jaka ikwa ba kene kijing wan kene ka visit jongim ta sngir kolong ta kata purpose ban ui bal don ke bangin yan penbiang kambha katu kene ka bangila ban kampen bahasyu warlang suthu ba ka fund position kam de dei ka ba biang ka paho namar kisnong kele penduduk hangle tenri ka ka bakila rel kisnong kerpat ka bakindang persang ban le ka bahatam ka bakila ban le ban kampen bah haka bah ka tusngi ban yo ban pli ikmit lenti bakan don kajing kam internet ki design ki apply ki lenti ya kijat ai ka bagi suthu bakila ya le sistem bah ban ban kit ki mau no don jingai no don sora kumjuru ki mau no jan no don kam haka ban snai ki footpath ngasu tanat hadu kata ban yu bangila sedang ban pendon kam dala ki jong ki tiar dala ki jong ki jingmi ka bami nang nehi ban gina kbit lenti bakan poi ka por ki bangin nang kampan bahasa syu nak leng department of affairs nak discuss mentan bakal dari ke por bangin perkhat ya ki materials ki resources ke bangidon la ke jong ki jaka la ke jong snong ban utilize ya ki developmental project ke bangi open train nak leng sarkar nak por ten matang ai ku beli sisin pat ya barok ki officer nak department of affairs video bedan hangne ten idon nak leng ke piludi ya ke bangi siap ban pej ya ke jaka ke bah nang not kam extend issue ke surop sa ke tukerne hangne ke bandai ke surop piludi bat ki department dokat ke badan hangne kamtam na ka tourism ikwi lenti ya ke bangin le ke kham kraw ha kana ke jaka kana ke snong bangi ba kadon ke jikerban ban kampan bah ha ka bangi da kwa bangin kala dori kana ka konsumsi jo ka mokorwat bari ka district bar ko bahkan dei ka tourist destination kata ka ke jing angnut jongi bari ikwi lenti da ke jing terelang pajba baro ki kon samla kamtam ki badon ha kiseng ke per ngi khot ngi wer bangi kwa ke jing terelang joki bakin support ke jing thungo bah bangin yu bachisin kasngi ki pajba na kane ka thanjongi kinya imja na
ka tourism kata kari ka kwilenti ba kin mi ki kun samla ki bandai ki tourist guide ki babha kin don ki homestay ki babha kin don ki resort kin don ki hotel hakane ka dong ka thanjungi bari kwilenti ba kan klalong ka wei na ki sos jong ka jingkamai ka ban pen im jak po ai ki babon ka ba hakane ka dong ka thai